Kum shi bynta ban pynbor ïa ka sorkar India ba kan pyntreikam ïa ki mat jingdawa jong ki nongtrei kiba trei ha ki bank bapher bapher ha kylleng ka ri, kumjuh kane ka jylla Meghalaya. Ki nongtrei jong ki bank ha ka ri baroh kawei kiba hap hapoh ka shatri jong ka United Forum of Bank Union ki la rai ban sangeh treikam ha ka 23 bad 24 tarik u Lber 2025. Ka jingïakhih kaba ar sngi ban pynlong da kine ki nongtrei jong ki bank ka long beit da ka jingsangeh treikam da kaba khang khyrdep beit ïa baroh ki bank kiba hap hapoh ka sorkar bad ha kine ki ar sngi lada lut ka pisa ha ki ATM ruh yn ym don ba leit thep pisa ha ki ATM. Haba kren ïa ki nongpathai khubor ha ka 17 tarik u Lber 2025, ki nongtrei jong ka State Bank of India kiba don ha ki seng bapher bapher jong kiwei ki nongtrei ruh kiba trei ha ki bank ba kynthup ïa u convener jong ka All India Bank Officers Confederation Meghalaya State Unit bad u State Secretary u Bah Wanraplang Mawroh, u Bah Davis Lyngdoh bad kiwei kiwei ki nongkitkam. Ki la pynbna ba ha kine ki ar sngi kin ïasnoh kti bad ki jingïakhih ha baroh kawei ka ri ban pynbor ïa ka sorkar ban pynurlong ïa ki jingdawa jong ki. Lah ban kdew hangne ba na ka liang ka UFBU la dawa ban pynurlong ïa ki 12 tylli ki mat jingdawa kiba kynthup ïa ki jingdawa ban thungkam ïa ki jaka ba lait ha baroh ki bank kiba hap hapoh ka jingkhmih jong ka sorkar. Nalor kane ka mat kaba kham kongsan ka dei halor ka jingdawa ban pyntreikam noh ïa ki sngi pynlong trei ha ki bank tang san sngi ha ka shi taïew. Ka jingpynkiew ïa ka jingsiew ha ka por ba ki nongtrei ki shong thait noh na ka kam kaba la tip kum ka gratuity na ka 20 lak sha ka 25 lak tyngka. Kawei pat ka jingdawa ka long ruh ban ym don ka jingmushlia ha ka jingtreikam jong ki bank na kiwei pat ki bor kiba nabar. Ïa dawa ma ngi. Ki staff jong ngi kiba don hapoh ka clerical bad ka sub staff ngi la duna 38%. Nga tharai ka dei ka sien ba nyngkong ba kin ïohsngew ba katba dang mih ki snem ha jaka ba dang kham bun ki nongtrei ngi dang duna. Ha kine ki 10 snem ngi la plie da ki hajar tylli ki branch. Ngam kren tang shaphang kawei ka bank, nga dei baroh ki bank sorkar. Ngi la plie da ki spah da ki hajar tylli ki branch. La dei ban kham bun ki nongtrei. Hynrei ngi pat naduh 2013 haduh 2024, kane ka 10 snem ngi la duna 38%. 2013 ngi don, total ngi don 8,86,490 ngut ki nongtrei. Na ka 8,86,000 ha ka 2024 ka la hiar sha ka hynñiew lak saw phew hynriew. Kata mut ka la duna kumba 38%. Ha kajuh ka por pat kine ki public sector bank, ki private bank ne kine ki bank shimet, ma ki pat naduh 2013 haduh 2024 ki la kiew 250% ki nongtrei. Ma ki 2013 ki don 2,29,124 ngut ki nongtrei. Ha ka 10 snem ki nongtrei jong ki ki la kiew sha ka 8,46,530. Kata mut ka la tam kumba 6 lak. 250% increase. Te kane ka pyni ba ki bank sorkar kiba kham ïakynduh bad ki paidbah man la ka sngi, kiba shakri ki paidbah, katba dang mih sngi ki dang dkoh, balei ba ki la duna ki staff. Te haba ki duna ki staff ngim lah ban shakri ïa u paidbah. Nalor kata pat jait ba ngi dang duna hi ki staff jong ngi kiba trei hapoh bank ruh katto ka pressure. Uwei u briew u la hap ban trei ka kam jong arngut ki briew. Te kata ruh ka dang pyni ïa ngi, ka buh ïa ngi ïa ka jingeh. Te mynta pat kata ka dei na ka liang jong ngi ba ngi la duna ki staff, ngi la jynjar ban ïatrei. Kato ka work pressure ka la kham jur. Ka ktah ïa ka jingkoit jingkhiah jong ngi. Ka ktah artat sa ïa ka mental health jong ngi. Hynrei ba kongsan duh nyngkong eh kaba ngi ïa dawa ma ngi ka dei ba ka jingthungkam ha bank ha baroh ar ki category, ha ki officer bad ïa ki clerical bad ïa ki sub staff. Sub staff mut kine ki peon kiba kheiñ ïa kiwei ki group D, mo ki group D ïa kiwei ki department. Te balei ngi ïa ong shaphang kane ka recruitment, balei ba katba dang ïaid ki sngi kine ki staff jong ngi khamtam ïa ki clerical bad kine ki group D ne kine ki sub staff ka dang duna, ka dang duna. Te kane ka jingduna jong kine ki staff ka pyneh, ka buh ïa ngi ha ka jingeh kum ki nongtrei ha bank ba ngin ïoh ban shakri bha ïa ki paidbah. Because ngi dei bynta jong kine ki bank sorkar, mo, public sector bank, ki dei ki bank sorkar. Te ngi shakri ïa baroh ki paidbah naduh uba heh spah haduh uba duk duh. Te haba ngi duna ki staff ngim ïoh ban shakri. 2 baje haduh ka 25, 12 baje mynmiet ka don ka strike. Kata mut ki nongtrei bank kin ym ïa wan. Hooid, pyn, ki branch jong ngi baroh kin khang. Baroh ki bank ryngkat bad katto katne tylli ki private bank ruh ki dei kiba ïasoh lang bad ka UFBU. Mo, ki don ki private bank ruh kiba ïasoh lang bad ngi, ngi baroh ngin ïa khang ïa ki branch, kan ym don kano kano ka jingïathep pisa hapoh ATM lok. Te nangta ar sngi ki bank baroh shi India kin khang dot. Ki bank sorkar bad katto katne ki private bank kin khang dot baroh shi ri India. Ki branch kin khang, kan ym don ka jingïathep pisa hapoh ATM. Kaban ïaid kan dei beit da ki internet banking, digital banking, kata ka ban ïaid. Ka pisa ba ngi la dep thep lypa haduh ka 23 tarik, katba dang neh hapoh ATM ka dang neh, da la kut ïa kata kan ym don shuh ka jingïathep pisa. Nga sngewthuh ba ki paidbah ruh kin kham eh khyndiat. Te nga thrang ngi la pyntip lypa ba ngin don kata ka strike ba ki ruh kin ïoh ban pynkhreh lypa. Kata la ki dei ban ïasei lypa ïa ka pisa ha ka 23 tarik. Ba lada ka don ka strike ar sngi, nga thrang da 24 janmiet ruh ki ATM ki lah ban lut.